Ta ha kane ka por nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei ba sa shisien pat ngan lah biang ïa kaban wan sha phi, ïa kaban ai biang ïa ka ktien ka jong U Blei, kaba long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka ïing ka sem ka jong phi, kaba long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingsngewthuh bad ïa ka jingïaid lynti ka jong phi kaba man la ki sngi. Phi, ha kine ki sngi, ynda haba nga kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei, lehse kan kham ïapher khyndiat. Namar kaba nga kwah ngan kren mynta ka sngi ka dei ïa kaei kaba kum ka ri bad ka jaitbynriew ngi ïakynduh mynta ha kine ki sngi. Kaei kaba ngi ki nongshong shnong ha kane ka sor Shillong mynta, bad ha ka Ri Khasi Jaiñtia, wat ha ka pyrthei baroh kawei, ngi ïakynduh ïa kane ka jingjia kaba ngi poi ha ka jaka kaba ngi kulmar, ha ka jaka kaba ngim sngewthuh sngewthaw. Balei? Namar haba ka wan kane ka jingpang, haba ka wan kane ka khlam, haba ka wan kane ka jait jingïaleh katne kaba jia katne kane ka pyrthei, ha ka jingshisha ngam kwah ngan kren ïa kajuh shi kajuh. Hynrei kaba nga kwah mynta ka sngi ka dei ba ngan ai ha phi ïa ka jingkren na kane ka Baibl. Phi, haba wan ki nemsniew, haba wan ki kynja jingpang, ki kynja khlam hapoh ka pyrthei, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ki ju jia naduh mynhyndai. Bad haduh mynta ka sngi ruh ngan ïathuh ïa phi, lada phin pule na ka Baibl, phi ïohi na ka ktien ka jong U Blei ba katkum ka kitab Ecclesiastes, ym don ei ei ruh em kaba thymmai hapoh ka sngi, ong ka Baibl. Lehse lada ngan pule kata ka ktien kan ïarap ïa phi ba phin tip ba U Blei u kren ïa kata ka ktien ha kane ka ktien ka jong U Blei, u ong kumne. Ha ka lynnong kaba 3 jong ka kitab Ecclesiastes, na ka dkhot kaba 15, ka ong ïa kane ka ktien: Kata kaba long ka la long lypa, bad kata kaban sa long ka la long lypa, U Blei u wad pat ïa kata kaba la ïaid jah noh. Phi, kata kaba la long ka la long lypa. Ym don ei ei kaba thymmai hapoh ka sngi. Namar baroh kaba jia ha ka pyrthei ka la dep jia mynshuwa, bad mynta ka jia kumjuh. Bad dei na kata ka daw bunsien ngi kulmar, namar mynta ngi la kham ïatip lyngba ki media, ngi kham ïatip lyngba kiba bun ki jingpyntip ha ki por kiba mynhyndai. Ym don ki media, ym don ei ei ruh em, ki briew kim da long kulmar eh. Hynrei ha kine ki sngi ki briew ki kham kulmar. Namar balei? Ki don ki jingtip kiba bun. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por haba nga ai kane ka jingkren mynta ka sngi, ngan ai kyrteng kane ka jingkren ka jong nga, ka jingkyrmen hapdeng jong ka nemsniew. Ka jingkyrmen hapdeng jong kane ka jingjia katne ha kane ka ri bad ka jaitbynriew, ka dei ka jingkyrmen na U Blei. Nga kwah ngan pyni ïa phi na ka Baibl katto katne tylli ki jingjia ha ka Baibl kiban long ka jingkyrkhu kaba khraw ïa ka jingim ka jong ngi, haba ki jia ki nemsniew, haba ki jia ki jingpang, haba ki jia ki jingeh. Bad nga kwah ïa ngi kum ki nongshong shnong, ïa phi baroh kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren. Hooid, ngi dei ïa kaban phikir, ngi dei ïa kaban leh bha ïa kaei kaba ka government ka ai, ngi dei ïa kaban bud ryntih ïa kaei kaba ka sorkar ka buh. Hynrei nga kwah ngan pyni ïa phi na ka Baibl kaei kaba ka Baibl ka kren ha ka jingïadei bad ki nemsniew, bad ki jingpang, bad ki khlam kiba wan hapoh ka ri bad ka jaitbynriew. Namar ym don ei ei ruh em kaba rieh na ka ktien ka jong U Blei. Ha ka Baibl ka don shibun ki nongrim kiba lah ban ïarap ïa ngi, kaba lah ban ai jingkyrmen ïa ngi ha kaba kum kane ka por. Bad haba nga kren ïa kane ka khubor mynta ka sngi, ngan ïalam ïa phi sha ki katto katne tylli ki jingjia ha ka Baibl. Bad na kine ki jingjia ngan ïalam ïa phi ba phin sngewthuh kumno ngin leh haba ngi ïakynduh kum ïa kine ki jingjia kiba jia ha kine ki sngi. To ngan pule ïa phi nyngkong eh, ngan pule ha kane ka por na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 26. Sngap ha, nga pule kitab Genesis ka lynnong kaba 26. Phin ïohi na kane ka kitab Genesis lynnong ba 26, ngan kren, ngan pule kane ka ktien ka jong U Blei naduh ka dkhot kaba nyngkong, ka ong kumne: Ka la don ka nemsniew ha kata ka ri, nalor kata ka nemsniew kaba la don mynshuwa ha ki sngi jong u Abraham. Bad u Isak u la leit sha u Abimelek u syiem ki Philistia sha Gerar. Bad U Trai u la paw ha u bad u la ong, wat leit hiar sha ka ri Egypt, shong sah ha kata ka ri ïa kaba ngan ong ha me. Shong nongwei katto katne ha kane ka ri, bad nga te ngan long lem bad me. Ngan kyrkhu ïa me namar ha me bad ha u symbai jong me ngan ai kine ki ri baroh, bad ngan pyndep skhem ïa la ka jingsmai ïa kaba nga la smai ha u Abraham u kpa jong me. Bad ngan pynbun ïa u symbai jong me kum ki khlur bneng. Ngan ai ha u symbai jong me kine ki ri baroh, bad ïa ki jaitbynriew baroh ka pyrthei yn kyrkhu ha u symbai jong me. Namar ba u Abraham u la shahshkor ïa ka ktien jong nga, bad ba u la sumar ïa kaba nga la hukum ïa u ban sumar ïa nga bad ïa ki tynrai jong ka jingsneng jong nga. Phi, kane ka ktien kaba wan ha une u khun jong u Abraham, u Isak. Hadien ba u Abraham um don shuh, U Isaak u shim ïa ka jingïalam. Bad haba u ïaid bad la ka jong ka ïing bad la ki briew ki jong u na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, ka Baibl ka lynnong kaba 26, ka la don ka nemsniew ha kata ka ri, kaba mut ka don ka nemsniew kaba jur. Bad phi pule na kane ka Baibl ka ong, nalor kata ka nemsniew kaba la don mynshuwa ki sngi ki jong u Abraham, bad u Isaak u la leit sha u Abimelek u syiem ki Philistia sha Gerar. Phi pule na kane ka Baibl, ka don ka nemsniew kaba jur ha ka pyrthei ha kane ka por. Bad haba ka jia ka nemsniew, nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei u ïalam ïa u Isaak. Wat leit klet ïa kata. Ba wat u Abraham ruh u ïakynduh nemsniew. U Isaak u ïakynduh nemsniew. Ki briew jong U Blei ki ïakynduh ki nemsniew. Ka Naomi ki ïakynduh nemsniew. Kiba bun bah ki briew ha ka Baibl ki don hapdeng ka jingïakynduh ïa kine ki nemsniew. Ki ïakynduh ïa kine ki jingpang, ki ïakynduh ïa kine ki jingjia kiba jia, kum kine ki jingjia kiba jia ha kine ki sngi. Nga kwah ngan ong ïa phi shi kyntien ha kane ka por. Sngap bha ïa kane ka khubor. Sngap bha ïa kane ka jinghikai kaba nga don ban kren. Ngan wanrah na kine ki jingjia kiba jia ha ka kitab Genesis. Bad ngan pyni ïa phi kumno ngi dei ban leh ha kine ki sngi. Ba ma ngi ruh ngi dei ban tip kumno U Blei u leh ïa kine ki briew. Ba kumno U Blei u leh ïa ngi ha kine ki sngi. Na kata ka daw wat leit sheptieng, wat khie jingmut, wat leit long panic, nga kwah phin ym tieng. Nai kwah eh ïa kaba phin tip shibun kiei kiei, hynrei nga kwah phin tip ïa ka ktien ka jong U Blei mynta ka sngi. Namar nga don ban kren hangne ïa ki nongrim, kumno ngin leh kum ha kine ki sngi kiba ka don biang kane ka jingpang kaba wan ïaleh katne kane ka ri ka jong ngi. Bad kumno ngin leh ha kum ki briew kiba shakri ïa U Blei. Lehse lada phi la shakri ïa U Trai, phi ngeit ïa U Jisu Khrist, phi ïeit ïa U Trai, bad phi kwah ïa ka ban ïaid ïa ka lynti ka jong U Blei. Nga kwah ngan pyni ïa phi na ka Baibl kumno ngin leh ha kine ki sngi haba ngi ïakynduh ïa kiba kum kine ki jingjia. Kaba la pynkhynñiuh, kaba la khang lut ïa ki ri ki jaitbynriew ka pyrthei, kaba la pynhiar lut ïa ka ïoh ka kot, kaba la pynduh lut ïa ka kam ka jam, ka trei ka ktah, ka pule dang ne, ka la duh lut kaei kaei baroh. Bad nga sngewnguh ïa U Blei ba haduh mynta ki sngi ngi dang ïoh ka lad ïa ka ban shakri ïa U Blei, hynrei don ki jaka ka pyrthei kiba hap ban shong noh ha ïing, ki bym long shuh ban mih shano shano. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan ai kine ki khubor kaban long ka jingkyrmen ïa ka jingim ka jong phi, namar hapdeng jong kine ki jingjia ki don ki briew na kane ka Baibl kiba ïakynduh ïa ki jingjia kiba eh. Bad kane ka dei ka jingjia kaba nga pule ïa phi mynta nangne na ka kitab Genesis lynnong ba 26, ïa ka jingjia ïa une u Isaak, u briew jong U Blei uba khraw. Kaei kaba jia hangne, phi pule na kane ka Baibl, ka ïathuh shai ba u Isaak ynda ba u ïakynduh ïa ka nemsniew, u phet sha Philistia. Bad ynda u leit sha u Abimelek, u rung sha Gerar, ka shnong Gerar, ynda poi shato ka don ka nemsniew. Kylleng ka don ka nemsniew, kat shaba leit ka don ka nemsniew. Nga ïohi ha kine ki sngi shano ngin phet, shano ngin leit, don ki briew ba pyrshang ban leh da ki bun ki rukom. Hynrei shano ngin leit na kane ka nemsniew? Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi ba ka jingpang ka tur, ym don ba lah ban leh ei ei. Ka kulmar, ka sorkar ka la kulmar. Ki nongpynïaid shnong ki don hapdeng ka tension kaba jur. Kiba bun ki nongpynïaid ka ri ka pyrthei ki don hapdeng ka kulmar. Balei? Namar ba ngi ïakynduh ïa kaba kum kane ka jingjia. Hynrei ngan pyni ïa phi na kane ka Baibl, ha kane ka por haba u Isaak u poi, da sngap bha ïa ka ktien. Ynda u Isaak u don ha ka nemsniew, u poi ha ka ri kaba u hap ban shong nongwei, namar ba u ïaid na kawei ka jaka sha kawei ka jaka. Ynda u poi ha kane ka jaka ka don ka nemsniew, hynrei ka Baibl ka ong, kine ki ktien ngan pule lynnong ba 26, dkhot kaba 2 ka ong, bad U Trai u la paw ha u Isaak. Bad u la ong, sngap bha, u ong kine ki ktien. U ong tang kawei ka ktien kaba nga kwah ngan kren da ka sngi, u ong, wat leit hiar sha Egypt. U Blei u kren ïa u Isaak, u ong, wat leit hiar sha Egypt. Shong sah ha kane ka ri ïa kaba nga la ong ha me. U Blei u ong ïa kine ki ktien, Isaak, wat mareh kulmar, wat long panic, wat ym sheptieng namar kane ka nemsniew. Wat leit khih jingmut haba me ïakynduh kat kane ka jingjia. Wat leit mareh kulmar, wat leit wad jingïarap nangno nangno ruh. U Blei u paw ha u Isaak bad u ong ïa kine ki ktien, wat leit hiar sha Egypt. Kata ka dei ka ktien kaba khraw palat na kane ka Baibl. Nga kren ïa phi kiba ngeit mynta ka sngi. Kren ïa baroh khoit kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren mynta ka sngi. Nga duwai ba U Blei un pynlong ïa phi ba phin ïoh jingkyrmen lyngba kane ka jingjia ha u Isaak. U Isak u la kulmar kum u briew. U don ka jingkitkhlieh ïa ka ri bad ka jaitbynriew. U don ka jingkitkhlieh ïa kiba trei kiba ktah. U don ka jingkitkhlieh ïa baroh. Hynrei ynda haba u shong hangne ha Gerar, U Blei u paw ha u ba u ong ïa u kine ki ktien, wat leit hiar sha Egypt, shong sah ha katu ka jaka. Ha kiwei ki ktien, wat khih jingmut Isak, shong ha katu ka jaka, namar nga don ba ngan kyrkhu ïa me hapdeng jong ka nemsniew. Kata ka dei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Ka mut aïu kane? Ka mut ba U Blei u kwah ïa u Isak ba hapdeng jong ka nemsniew, ka jingngeit jong u kan ym dei ha Egypt. Ka jingngeit jong u kan ym dei ka jingïarap kaba wan nawei pat. Hynrei ka jingïarap ïa u Isak kam dei nangno nangno. Ka jingïarap ïa u Isak ka dei beit na U Blei. Sha ngan ong ïa phi ha kane ka por, da ngi don ma ngi mynta ha kaba kum kane ka jingjia, kane ka jingpang, kane ka COVID-19, kane ka coronavirus kaba ngi ïakynduh ma ngi mynta. Shaei phin phet? Kaei kaba phi dei phin leh? Phim lah leh ei ei shuh. Ka la dei ka por kaba eh ïa ka pyrthei mynta. Hynrei nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, to ngin ïoh ïa kane kajuh ka nongrim. U Isak ruh u don ha kajuh, ki briew ki la kulmar. Hynrei U Blei u ong ïa u Isak, wat khih jingmut, shong beit ha kajuh ka jaka, ïeng skhem ha ka jingngeit ka jong me, don beit ha kajuh ka jaka kaba nga la ïalam ïa me. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei u ong, ngan kyrkhu ïa me, bad men ïoh long ka jingkyrkhu, bad ngan da pynpaw ïa la ka jong ka jingbha jong nga ha ka jingim ka jong me, ïa kaba nga la smai ha u kpa jong me. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan kren ïa kane khyndiat shuwa ïa kaba ngan ïaid shakhmat. Phi, kaei kaba nga kwah ngan kren ïa phi ha kane ka por, ngan pynshlur ïa phi, wat nym khih jingmut. Lada don na pdeng jong phi hangne phi ïoh ïa kane ka jingpang, lehse phi la leit test phi long positive. Nga kwah ha kane ka por ba ngan ong ïa phi ba phi dei phin sngewthuh ïa kane kawei, ba lada phim sheptieng, lada phi khih, phim long panic, phi nang ïa kaban pynskhem ïa la ka jong ka jingngeit, duwai ha khmat jong U Blei, peit beit sha U Blei, ïeng ha ka nongrim jong ka ktien ka jong U Blei. Nai mareh kulmar, nai khih jingmut. Nga kwah ba phin long jai jai bad U Trai. Phin ïohi lada ka jingsheptieng kam wan, lada phim long panic, lada phim khih jingmut, lada phi long beit kumba long u Isak ban shong beit hapdeng jong ka nemsniew, U Blei u don ryngkat bad phi, bad un pynpaw ïa la ka jong ka burom. Kan ym don bor kane ka jingpang ïa ka met jong phi, lada phi nang ban shong beit ha kajuh ka jaka, bad ban ap ha U Blei, ban shaniah beit ha U Trai, ban don ka jingngeit kaba skhem ha khmat jong U Blei. Nga duwai mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, haba nga kren ïa kane mynta ka sngi, ïa ka jingsumar phi dei phin sumar. Ïa kaba phin dih dawai dei ban dih. Ïa kaba phi dei kaban bam bha dei ban bam. Ïa kaba phi dei ban pynkyrpang ïa lade lada phi lah ka biang kata. Hynrei kaei kaba nga kren hangne ka dei, wat lada phi pynbiang lut baroh, hynrei lada ka jingsheptieng ka wan, lada phi long nervous, phi khih jingmut, phi kulmar, phi long panic, ngan ïathuh ïa phi, ki jingpyrshang jong phi ban ïada kin ym myntoi. Hynrei kaba donkam ïa phi ka dei ba phin don ka jingngeit kaba skhem ban ïaineh bad U Blei, ban shong beit kumba shong u Isak ha kajuh ka jaka. Nga sngewtynnat ba U Blei u ong ïa u Isak, wat leit hiar sha Egypt. Phi, ka Egypt ha ka Baibl ka kren shaphang ka jinglong kaba sniew. Ka kren shaphang ka pyrthei, ka kren shaphang kiei kiei kiba kynja pyrthei, kiba ngim dei satia ïa kaba ngin ïa don bynta. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, da phi pule nangne, nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin ïeng skhem ha ka jingngeit, to ngin bat skhem ïa ka jingngeit kaba ngi don, to ngin ïeng bad U Blei. Une U Blei u dei uba khraw, u dei mo uba sngewthuh lut. Bad ngan pyni ïa phi nangne kaei kaba jia. Da phi pule nangne, u Isak u shong shisha. Phi pule la ka lynnong kaba 26, ka dkhot kaba 6, ka ong, u Isak u la shong sah ha Gerar. Phi, u shong sah ha Gerar, kaba mut u kohnguh ïa kane. Hooid, u don ka jingïaleh haba u shong ha kane ka jaka, hynrei u Isak, ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien. Sngap, ngan pule ka dkhot kaba 12, ka ong, u Isak u la bet ha kata ka khyndew, bad u la ïoh kynshew ha kata ka snem ïa kaba 100 shah. Bad U Trai u la kyrkhu ïa u. Bad uta u briew u la man bha, u la nang kham khraw kham khraw. U la nang roi ruh haduh ba u la jia long uba khraw eh. Namar u la don da ka spah la ki kynhun langbrot, ka spah ki kynhun masi, ki shakri shynrang ba trei lyngkha ba bun eh, katba ki Philistia ki la ïa bishni ïa u. Namar kita ki pukri baroh ïa kiba u shakri u kpa jong u ki la lah ïa tih ha ki sngi u Abraham u kpa jong u, kita ki Philistia ki la ïa set noh ïa ki bad ki la ïa pyndap ïa ki da ka khyndew keiñ. Bad u Abimelek u la ong ha u Isak, khie kynriah noh na ngi, naba me la nang long uba kham don bor shikatdei ban ïa ngi. Nga kwah ba phin ïohi ïa kane ka nongrim. U Blei u ong ïa u Isak, wat khih jingmut, wat mareh kulmar, wat phet shane shatai, me poi hangne ha Gerar, shong sah hangto. Wat lada ïa kiwei kam long, ïa me kan long. Wat la ka pyrthei ka sheptieng, hynrei kita kiba shaniah ha U Trai ki long kum u lum Sion u bym lah ban pynkhih. Kumba ki lum Sion ki ker sawdong ïa ka Jerusalem, kumta U Trai u long sawdong ïa la ki jong ki briew, ong ka Baibl. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei u da leh shisha kumta ïa u Isak. Namar haba u Isak u ïohsngew na ka ktien ba ong, shong beit ha ka jaka, wat leit hiar sha Egypt, u khlem hiar, u shong beit. Hynrei kawei kaba sngewtynnat ka dei, u bet beit ïa katu ka jaka, u thung u tep, u leh ïa ka kam rep kam riang, tih ïa ki pukri um kiba don ha ka jaka, u ïoh um, u bet, ka Baibl ka ong u da seisoh uba 100 shah, bad u da, Trai u la kyrkhu ïa u, bad uta u briew u la manbha, u la nang khraw, nang khraw, u la nang roi ruh, haba ynda long uba khraw eh. Phi i, kawei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, ka don ka jingkyrmen ba lada nga bad ma phi ngi nud ïa kaban ïeng beit bad U Blei, lada ngim khih jingmut, ngim tieng, ngi shong beit, ngi pynbiang ïa lade da kaba ngi pynbiang ïa ka jingïadei ka jong ngi bad U Blei, ïeng beit bad U Trai, wat khih jingmut, phin ïohi, lada phi trei phi ktah, lada phi don hapdeng ka jaka kaba eh makna, katne ka pyrthei ka khih, U Blei u tip kumno ïa kaban kyrkhu ïa phi hapdeng jong ka nemsniew. Kata ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, un buh ïa phi ka met kaba koit kaba khiah, un pynlong ka ïing jong phi kaba suk kaba kmen, un pynlong ïa phi ba phin ïoh ka jingdap kyrhai ka ïing ka sem ka jong phi, lada phi shaniah shisha bad phi ngeit shisha ïa une U Blei uba im, uba la phah ïa U Jisu Khrist sha kane ka pyrthei ban ïap na ka bynta ki pop ki jong ngi. Phi, nga kwah ngan ong ïa phi shi kyntien ha kane ka por, shuwa ïa kaba ngin ïaid shakhmat, nga sdang nangne mynta ka sngi namar ngan ïalam ïa phi sha kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei ba ka don ka jingkyrmen. Ha kane ka nemsniew, lada phi pule kane ka jingjia hangne, phi lap ba u Isak u khih jingmut de, kum ka jinglong briew don beit ka jingkhih jingmut. Hynrei nga ïohi ba U Blei u buh khnang ïa u hangne, u da kwah ban pynpaw ïa ka jingkhraw jong ka jinglong Blei jong u. Balei phim tip ba dei kum ha kine ki sngi, ba haba ngi don ka jingngeit kaba skhem ha ka ktien ka jong U Blei, bad haba ngim don ka jingsheptieng bad ba ngi ïaid beit ïa kaban shakri U Trai, phin ïohi U Blei un pynpaw ïa la ka jong ka burom ha ka jingim ka jong phi. Bad kaba ar, un da pynroi ïa phi ha ki liang baroh wat hapdeng jong ka nemsniew. Shi kyntien ngan ong ïa phi ha kane ka por, phi tip ha u 2020, haba ngi don ha katu ka lockdown naduh u bnai March haba ngi don, ngi khlem ïoh ban leit jingïaseng, ngi khlem ïoh satia ïa kaban shakri U Blei. Ym dei tang ma ngi, baroh ka pyrthei ka khlem ïoh ban shakri U Blei. Hynrei phi tip ne em, ka don ka jingroi kaba khraw ha ka jingphai jong ki briew sha U Blei. Phim i, ka don ka jingseisoh pynban ha ka jingot ïa ka jingot sha ka hima ka jong U Trai. Balei ka seisoh? Namar katkum ka ktien ka jong U Blei, ïa U Blei ym don ba lah ban ïaleh pyrshah. Ïa ka jingngeit kaba ngi don, ym don kawei ruh kaba lah ban pyndam noh ïa ka. U Blei un jop bad kan don beit ka jingroi hapdeng kiba ngeit ïa U Blei bad kiba shaniah beit ïa ka jingkhraw jong ka jingai ei ka jong U Blei. Phin ïohi ba lada phi shong beit kum u Isak, bad lada phim khih jingmut, bad kaba ar, lada phi nud ïa kaban bet, ban trei, ban ktah, ban long normal, ban leh ïa ka kam beit kaba dei ban leh, U Blei un kyrkhu ïa phi 100 shah hapdeng jong ka nemsniew. Kata ka dei ka jinglong ka jong U Blei ba u kwah. Bad phi ïohi hangne, U Blei u da leh shisha ïa u Isak. Nga kwah ngan ïalam ïa phi sha kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei. Sngap, ngan ïalam ïa phi sha kawei pat ka bynta ha kaba ka don ka jingïap khlam kaba khraw. Phin da pule na kane ka Baibl, ka kitab Chronicle kaba nyngkong. Ngin ïa peit khyndiat ïa kane ka kitab Chronicle kaba nyngkong. Sngap, haba nga pule ïa kane, kane ka long ka jingmyntoi ïa phi. Da phi pule ïa kane ka kitab Chronicle kaba nyngkong, ka lynnong kaba 26. Sngap, ngan pule na ka lynnong kaba 21. Phi kitab Chronicle kaba nyngkong, ka lynnong kaba 21. Sngap, ha ka Baibl ka kren shai ba ka don ka jingbitar ka jong U Blei ha ka ri, ha ka jaitbynriew Israel. Bad nga kwah ngan hikai ïa phi kane, ka don ka jingbitar ka jong U Blei. Balei U Blei u bitar? Phi pule hangne ka dei, ngan pule na ka lynnong kaba 21, na ka dkhot kaba nyngkong, ka ong kumne: U Soitan u la ïeng ïaleh ïa ki Israel, bad u la pynkhih ïa u David ban kheiñ lane ban ñiew ïa ki Israel. Bad u David u la ong ha u Joab bad ki rangbah jong u paidbah, khie da leit kheiñ ïa ki Israel naduh Beersheba haduh Dan, bad wallam ktien ha nga ba ngan ïoh tip ïa ka jingkheiñ jong ki. Phi i hangne u Joab u ong, phin da pule nangne, u Joab u ong, U Trai un pynlong ïa la u paidlang 100 shah shuh ïa kaba u la long. Hynrei ko Kynrad Syiem, hato kim long baroh ki shakri u kynrad jong nga? Balei u kynrad jong nga u pan kum ine? Balei ba un long ka daw ka jingbit pop ha Israel? La kumta ruh ka kham lah ka ktien u Syiem ban ïa u Joab. Namar kata u Joab u la leit noh, u la leit lyngba ka Israel baroh, bad u la wan sha Jerusalem. Sha ngan shu ïathuh ïa phi kane ka jingjia. Phi, U Blei u la sei ïa u syiem David na ka jaka kaba poh, na ka jaka kaba rit. U long u nongap langbrot uba dang khynnah. Hadien ba U Blei u la pynsleh ïa u, pynïap ïa u Goliath. Bad hadien nangta u long syiem ha ka jaitbynriew Hebron. Bad hadien nangta ynda la ïap u Saul, ki khun Israel ki wan wad ïa u David ba ki pynlong syiem noh ïa u ha ka jaitbynriew Israel baroh kawei. Bad phin da pule ha ka Baibl, U Blei u la kyntiew ïa une u briew. U don ka jinglong kaba dei, u dei u syiem, u nongïalam, u nongsynshar uba khraw ha ka jaitbynriew Israel baroh kawei. Ka jaitbynriew Israel ka suk ha ka por ka jong u David katto katne por. Hynrei da phi pule ka lynnong kaba 21, ka ktien ka jong U Blei ka da kren shai ba u Soitan u wan ban ïaleh ïa ki Israel bad u pynkhih ïa u David ban kheiñ ïa ki. Ta ka daw nga kwah ngan ai ïa kane ka jingkren mynta ka sngi. Namar phi, ha ka por jong u Isak ngim tip na kano ka daw ka jia kane ka nemsniew. Ha ka por jong u Elimelek, ha ka por jong ka Naomi ruh, ngim da tip ïa ka daw balei ka jia ka nemsniew. Hynrei kane ka lynnong kaba 21 kaba jia ka nemsniew ha ka por ka jong u David, ngi tip ïa ka daw. Ka daw ka dei ba u Soitan u pynkhih ïa u David ba un ñiew lane un kheiñ ïa ka jingbun jong ki khun Israel. Phi, balei ka bakla kane ka jingñiew? Ha ka jingshisha ban don ka statistic, ban buh ïa ka jingbun briew kam dei kaba bakla. Hynrei ka jingbakla ka jong u David hangne ka dei, namar u David u poi sha ka jaka ynda haba U Blei u la kyntiew ïa u sha ka jinglong syiem, ka jaitbynriew Israel ka la roi. Bad ynda ka la roi, ka wan ka jingsngew sarong ha ka jingim ka jong u. Bad ynda ka wan ka jingsngew sarong, u phah ban ñiew ki khun Israel. Namar ka don ka jingsngew lah, namar ba lyngba jong u ka la roi shibun ka jaitbynriew Israel. Na kata ka daw u la jop thma shibun, u la lah ban pynïar ïa ki hima Israel. Bad u phah kheiñ ïa ki khun Israel naduh Beersheba shaduh ka shnong Dan, ban leh aïu? Ban tip ïa ka jingbun briew. Phi, ka jingthmu ka la bakla, namar u don ka jingsngew sarong ba dei ma u ba pynroi ïa ka jaitbynriew Israel, ka jingshisha dei U Blei. Phi ïohi u Joab u sngewthuh, u ong, balei me kwah ban leh ïa kane? Hato U Blei um lah ban pynroi bun shah ban ïa kane ruh? Hynrei ka Baibl ka ong u David u insist, u lah ban pynbor ma u, bad ka kham lah ka ktien ka jong u. Bad dei na kata ka daw, na phi pule nangne, ynda haba u phah ñiew, ka jingbitar jong U Blei ka wan. Phi, phin da peit bha ïa kane ka jingjia hangne, ka jingbitar ka jong U Blei ka wan. Ynda ka wan ka jingbitar U Blei, ka Baibl ka ong, dkhot kaba 7 ka ong, U Blei u la sngewsih ïa kane ka kam, namar kata ka daw u la shoh tangon ïa ki Israel. Na phi pule hangne, ngan shu kren lyngkot ïa kane ba ïoh ka shim por, ngan pyni phi khyndiat nangne. Na phi pule nangne, U Blei u bishar ïa ka jaitbynriew Israel na ka daw jong u David. Ka wan ka jingbitar ka jong U Blei ïa ka jaitbynriew Israel, namar ka daw, ngan buh kane ka ktien, namar ka daw jong ka leadership. Phi, nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, ka jingkyrmen hapdeng ka nemsniew. Phi, da phi peit ha kane ka jingjia, kane kawei na ka jingjia kaba nga lah ban ong kaba long kaba sngewsih palat ha ka jaitbynriew Israel. Namar ba ki paidbah ki khlem leh bakla, u leh bakla u nongïalam. Ka dei ka leadership kaba bakla. Hynrei ka jingbitar ka jong U Blei ka ktah ïa ki paidbah. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi hangne, mano ba long ka daw tynrai ïa kane? U Soitan u pynkhih. Bad u pynkhih ïa u David. Ngan ïathuh ïa phi, haba u Soitan u ïoh ïa ka leadership, phin lap haba ka leadership ka bakla na ka lynti ka jong U Blei, ka wan ka jingjot jong ka jaitbynriew. Na kata ka daw haba nga kren nangne, nga kwah ngan ong ïa phi, haba nga kren ïa kane, sa peit bha ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka pyrthei baroh kawei ka poi ha kane ka stage ba ka leadership mynta ka poi ha ka jaka kaba ki briew, ki nongsynshar ka pyrthei, ki don ha ka jaka kaba i kumba kim donkam Blei. I kumba ki lah hi. I kumba ka pyrthei baroh kawei ka dei ha ka bor jong ki. Bad ki pyrkhat ba kin pynïaid, ba kin synshar. Ngim tip kane ka jingjia katne ka wan nangno. Hynrei tang kawei kaba nga tip ka dei ba ka leadership haba ka bakla, ka wan ka jingïap ïa u paidbah. Bad phi pule nangne, ynda haba kane ka jingjia ka wan ïa kane ka jaitbynriew Israel, ka dei ba u David u don ha ka jaka kaba u Soitan u ïaleh ïa u, u wanrah da ka jingsarong. Nga la kren tang ïa kane mynshuwa, hynrei mynta namar ba ka don kane ka jingjia kaba nga ïoh phone baroh baroh shi sngi, kaba nga phah, nga hap ban duwai ïa ki briew baroh baroh shi sngi. Nga pyrkhat Bad kaei kaba nga lah ban ïarap ïa ki briew ka dei ba ngan ai da kane ka kyrteng ka jingkyrmen napdeng ka nemsniew. Ka jingkyrmen ka dei ba lada ka don tang kawei ka jingkyrmen. To ngan shu pyni ïa phi ka jingkyrmen hangne ka dei ba phin sngewthuh bha ïa kine ki nongrim kiba jia ka jingim jong u David hangne. Phi pule nangne ka Baibl ka ong, U Blei u ong ïa kine ki ktien. U phah da uwei u prophet, u prophet Gad. U ong, khie leit ong ha u David, ong kumne u ong U Trai. Nga buh ha khmat jong me lai tylli kiei kiei, jied ïa kawei na ki, ngan leh ïa kane ha me. Kumta u Gad u la wan ha u David u ong, kumne u ong U Trai, shim katba me mon. 3 snem ka nemsniew. Lane 3 bnai ban pynjot ïa me ha khmat ki nongshun jong me. Haba ka waitlam ki nongshun jong me ka lap ïa me. Lane ka waitlam U Trai ka jingïap khlam 3 sngi ha ka ri keiñ, bad u angel U Trai ban pynjot ïa ka phang Israel baroh. Mynta te to pyrkhat da kaba kumno ngan phai ktien ha uta uba la phah ïa nga. Phi, ka Baibl ka ong U Blei u phah jied ïa u lai tylli ki jingeh kiban jia ha ka jaitbynriew Israel. Bad phi pule na ka Baibl, ynda haba u David u ïohsngew ïa kane ka ktien namar ba u la bakla. Ka Baibl ka ong ïa kane ka ktien, u la pisa eh te u la hap, u ong ïa kane ka ktien, to ngan hap te ka kti U Trai. Namar ka jingisynei jong u kaba khraw eh, to wat ai ba ngin hap ka kti u briew. Phi pule dkhot ba 14 ka ong, kumta U Trai u la phah da ka jingïap khlam ha Israel. Ki la ïap 70,000 ngut ki briew. Phi, kaei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi nangne ka dei ka jingbakla, ka dei ka jong ka leadership, hynrei ynda haba ka jingbitar ka jong U Blei ka wan, ka ktah ïa ka jaitbynriew. Kaei kaba nga kwah ngan kren nangne ka dei, lada ka dei ïa ngi ba ngin dang ïohi ïa ka jingkyrmen ha ka pyrthei baroh kawei. Nga kren wat ïa ka sorkar Meghalaya, ïa kane ka state jong ngi, ïa kane ka por. Kynmaw, ngi ïeng hangne kum ki briew kiba shakri ïa U Blei, ngi don ka message na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ym dei ba ngi shu ïakren jingïaseng tang namar ba ngi donkam hapoh i balang jong ngi lane ha i jingïaseng jong ngi, em. Kynmaw, ka jingshakri Blei ka dei kaba don ka message, ka dei ka, phi, hangne u don u Gad, u dei u prophet jong U Blei. Bad phim tip ha kine ki sngi U Blei u don ki prophet ki jong u kiban pynbna ïa ka ktien ka jong U Blei, ban kren ïa ka jingshisha bad ban pyni ba ka jingbakla ka dei ka jong ka leadership. Bad haba u Gad u kren ïa u David, phi ïohi hangne U Blei u ong ai da kaba eh, bad phi pule hangne ki ïap ki Israel 70,000. Ka wan ka jingïap khlam ha ka ri bad ka jaitbynriew. Bad ngan ïathuh ïa phi, ka jingkyrmen ïa ka jaitbynriew Israel kam dei na ki paidbah, ka jingkyrmen ïa ka jaitbynriew Israel ka dei na ki nongïalam. Nga duwai ïa kane ka por ba nga, haba nga kren ïa kane ka jingkren ïa kane ka por, nga da kren ïa kane da ka dohnud jong ka jingkitkhlieh, da ka jingduwai. Nga kwah ba ngan ïohi bad ba ngan sngew ha kine ki sngi ba balei ngim tip ïa kane kawei, ba ma ngi ngi don ka jingkitkhlieh kaba khraw. Dei ki nongïalam hapoh ki jingïaseng, dei ma ngi ki nongïalam ha ki balang, ba ngi dei ban klet noh ïa ki jingsngew kyrpang jong ngi. Hynrei ba ngi donkam ban ïawan lang ban wad ïa ka khmat jong U Blei, ba ïoh ngi sngew lah, ba ïoh ngi poi sha ka jaka kaba ngi sngew biang, ïoh ngi poi sha ka jaka kaba ngi sngew ba ngi la ïabun, ïoh ngi poi ka jaka kaba ngi sngew kumba ngi biang. Nga kren shuwa na ka leadership kaba kynja mynsiem, ba ïoh ngi poi ka jaka kaba ngi sngew kumba ngi la biang. Bad ngi poi ka jaka kaba ngi sngew kumba ngi la biang, hangta ngi poi ka jaka jong ka jingbitar ka jong U Blei. Namar ka ri ka jong ngi ka don ha ka jingjot, ka ri jong ngi mynta ki paidbah ki don hapdeng ka jingsakma, ka pyrthei mynta ka don hapdeng ka jingeh, bad ka jingkyrmen kaba nyngkong eh ka dei na U Blei. U Blei um lah ban hiar da lade sha kane ka pyrthei. U Blei u don ki briew ki jong u kiba u la sei, bad haba U Blei u don ki briew kiba u la sei, u kwah ba ma ki kin long ka lynti ïa kaban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei lada ka leadership ka bakla, ka jingjot ka wan sha u paidbah. Na kata ka daw, ka jingkyrmen hapdeng jong ka nemsniew ka dei ba lada ka leadership ka sngewthuh ïa kaban phai sha U Blei. Ïa nangne nga kren da ka jingsngewthuh. Nga ïohi kane ka Baibl ba u David hadien ba um lah kiar na kane, namar U Blei u bitar ïa u namar ka jingsarong. Namar kata ka jingsngewmeng, ka jingsngewlah, bad ka jingsngew ha nga ma nga ka don ha u David. Phi, U Blei um spare ïano ïano ruh. U ïeit ïa u David, hynrei um buh ïa u David ban ong, namar ba nga ïeit, ba lada u leh bakla ngan map, em. Ym dei kumta. U Blei u don kane ka jinglong ba U Blei u dei uba don ka justice. U Blei u dei uba don ka jingshisha, un bishar hok ïa kiei kiei. Bad phi pule na kane ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei ka kren shai. Ba haba phi pule nangne ka ktien ka jong U Trai ka ong, sngap ngan pule, U Blei u la phah ïa u angel ha Jerusalem pynjot ïa ka. Bad haba un sa pynjot noh, U Trai u la khmih bad u la kylla ka jingmut shaphang kane ka jingpynsniew ba u la ong, u angel ba pynjot, khein noh katto, sangeh shuwa ïa la ka kti. Bad u angel U Trai u la ïeng hajan ka kyrtem jong u Ornan u nong Jebus. Haba nga kren ïa kane nga kwah mynta ka sngi ba ngin peit bha na kane ka Baibl ïa ki katto katne ki nongrim. Phi i U Blei u don ka dohnud kaba sngewsynei. Hynrei ka lynti ka jong U Blei ka dei tang lyngba u briew. Haba u la sei ïa ka leadership, u wad ïa ka leadership kaba wad ïa U Blei. Lada phi pule kane ka lynnong hangne, ka Baibl ka ong, sngap ha. U David u la khmied la ki khmat bad u la ïohi ïa u angel U Trai ba u ïeng hapdeng ka khyndew bad ka bneng, u bat ïa ka waitlam ba la sei ka kti ba la kner halor ka Jerusalem. Ynda kumta u David bad ki tymmen basan kiba la kup da ki jaiñ byrni ki la hap dem la ki khmat. Bad u David u la ong ha U Blei, ym long ma nga uba la hukum ban kheiñ ïa u paidbah. Dei ma nga keiñ uba la leh pop bad nga la leh bymman eh, hynrei kine ki langbrot ki leh aïu kine? Nga kyrpad ïa me, A Trai U Blei jong nga, to ka kti jong me kan long halor jong nga bad halor ka ïing u kpa jong nga, ym halor kine u paidbah jong me ba kin ïap khlam. Phi hangne phi lap ïa kane ka jingshisha. Lehse nga kren ha kane ka por ba phin ïohi. Peit bha ïa kane ka jingjia hangne. Ka la jia ka jingïap 70,000 ki briew. Ba ka la jan pur kane ka jingïap khlam sha Jerusalem. U David u shong ha Jerusalem, ka la ktah ïa ka ïing jong u. Bad mynta u David ynda u khmih u ïohi ïa ka jingpynjot ka jong U Blei. Bad ynda u peit u ïohi ïa kane ka jingpynjot, u sngewthuh ba pleng ka dei ka jingkitkhlieh, ka dei ka jong u bad ka jong kito ki nongïalam baroh. Phi, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ynda haba ki sngewthuh ba ka dei ka pop jong ki, ka dei ka jingbakla jong ki, nga ainguh ïa U Blei ba u David u duwai ha khmat jong U Blei, u ong, Trai, A Blei, dei ma nga uba leh bakla. Kine ki langbrot ki tip aïu ba me pynïap ïa ki? Trai, dei ma nga. Phi, U Blei na bneng u kwah ïa kata. Ba lada ka leadership ka pynrit, ka phai, ka weng ïa lade na ka jingsngewlah, na ka jingsngewbiang, ka pdiang ïa ka jingbakla bad ka wan sha ka jaka jong ka jingsngewrit, phin ïohi U Blei u don ka jingkyrmen hapdeng jong ka nemsniew. Ta ka dei kaba nyngkong kaba nga pyni ïa phi. Namar phi pule na kane ka ktien ka jong U Blei ka ong, ynda haba u David u duwai ha khmat jong U Blei, u ong, Trai, dei ma nga ba bakla. Dei ma nga uba don ha ka leadership uba bakla. Katno, lada, katno ngut na pdeng jong ngi mynta ha kane ka ri ka jong ngi, ha kane ka state Meghalaya, ki nongïalam, naduh kiba ïalam hapoh ka sorkar, kiba don hapoh ki government official, ki nongïalam ha ki shnong, ki nongïalam ha ki balang, ki nongïalam ha ki seng bhalang. Nga kren lang ïa ki nongïalam baroh. Katno ngut na pdeng jong ngi ba ngi ïakdew kti uwei ïa uwei? Katno ngut ngi ïakdew kti uwei ïa uwei? Kawei ka sorkar na ka wan ka pynkhlem ïa kawei, bad na ka ïeng kawei ka sorkar, kawei ka sorkar ka kdew kti ïa kato, nangta de kawei ka sorkar ka kdew kti ïa kato, uwei u nongïalam kren ïa uwei. Wat haduh ka jingshakri Blei ngi ïakynnoh uwei ïa uwei, ba ngi ïakdew kti uwei ïa uwei. Ngan ïathuh ïa phi, ka pyrthei ka nang jot, ki briew ki nang ïap. Kane ka jingpang kaba tur katne ngim lah ïada da ki lynti, ym don pisa, ym don lynti ïa ka sorkar, ym don dawai kaba lah ban ïada, kaban da thikna bha ïa ngi. Bad dei na kata ka daw kaba thikna ïa ngi mynta ka sngi ka dei tang U Blei ïa ka jingim ka jong ngi. Bad dei na kata ka daw phi ïohi hangne U Blei u deal da kane ka rukom ha kane ka jaitbynriew Israel. U ktah ïa ka leadership, bad haba ka leadership ka don ha ka jaka kaba ka ïohi ba pleng mynta ka dei kaba kin sa ïap, bad ha kata ka por ki sngewthuh, ki poi sha ka jingsngewthuh, ki realize, ki sngewthuh mynta ba pleng kane ka jingjia ka dei ka jingbakla jong ngi. Nga kwah ha kane ka por ba kane ka jingkren jong nga kan ktah ïano re ïano ha kane ka por. Lada phi don ha ka leadership, lada phi dei ki nongïalam ha ki balang, nga kren lang ki balang baroh. Lada phi dei ki nongïalam ha ka shnong, kren lang ki rangbah shnong baroh. Lada phi dei ki nongïalam hapoh ka government, ka sorkar, lada phi dei ki officers sorkar kiba kham ha khmat, ne phi dei ki nongïalam hapoh ka politics, ne phi dei kiba don hapoh ka government mynta kaba synshar, nga kwah ngan kren ïa kane, lada phi lah ban sngewthuh, ym don lad, wat leit mut ba ngi lah da ki lynti, da ki administration, da ka buit, da ka bor jong ngi, ngim lah ban ïakhun. Wat ki ri kiba stad shapoh kiwei pat ki ri kiba stad tam hapoh ka pyrthei, wat ki ri kiba don shibun ki jingpynbiang, kiba don shibun ki equipments, kiba don shibun ki, ma kiba biang na dong sha dong, ka spah ka phew, ka jingstad, ka jingkhuid, ka jingbiang, kim lah. Katno ma ngi hangne ngin ym lah. Hynrei kaba ngi tip ma ngi kaba lah ïa ngi kam dei da kawei pat jingkyrmen ha ka nemsniew, dei sa tang lada ma ngi kum ki nongïalam Ngi pynrit ïa lade bad ngi pdiang ba ngi la bakla, ngi la phai na U Blei, ngi la leh pop, ngi la jngai na U Blei, bad da lade ngim lah, ba lada baroh kum ki nongïalam ngi wan lang sha kawei ka platform. Bad kata ka dei ba ngin wad ïa ka khmat ka jong U Blei ban kup jaiñ byrni, kumba ong u David hangne, ba kito ki nongïalam baroh ki kup da ka jaiñ byrni. Sleh lut ïa u dupei, kaba kren ïa kaei? Ka mut ba ki hiar lut na ka kyrdan jong ka jinglong nongïalam ban pynrit namar ka jingkitkhlieh ka dei ka jong ka leadership. Ki la ïap ki paidbah mynta. Bad kaba sah ka dei U Blei u kwah ïa ka leadership. Kan leh kumno kane ka jinglong nongïalam hangne? Kine ki nongïalam ki leh kumno? Ainguh ïa U Blei. Na ka bynta u David, ainguh ïa U Blei na ka bynta ka jaitbynriew Israel ba ki don ki nongïalam kiba wat lada ki la bakla, hynrei ki tip ba ka don ka lynti ïa kaban dang ïohi ïa ka jingkyrmen ka jong U Blei, ba kata ka dei da kaba ki phai sha U Blei ban pan map bad ban pdiang ïa la ka jong ka jingbakla. Dei haduh hangne ba u David u poi ha ka jaka kaba u admit, u pdiang ba u bakla. Nga kyrpad ïa phi ha kane ka por da ka dohnud baroh. Ngam kren tang ïa phi, nga kren ïa la ka jong ka jingim, kren lang ïa baroh. Ngi la bakla. Ngi khlem wad ïa U Blei. Ngi la bakla ba ngi pyrshang ïa kaban kyntait ïa U Blei na ka ri ka jong ngi. Ngi la bakla ba ngi pyrshang ïa kaban weng ïa ka ktien ka jong U Blei na ka ri ka jong ngi. Ngi la bakla ba ngi pyrshang ïa kaban hikai ïa ki briew kiei kiei ki lynti ki bym dei satia kiba ïa pyrshah bad U Blei. Bad phin lap kane ka dei kaba eh palat, namar lada ngi ïaid bakla na U Blei, ka jingïada ka lait noh na ngi. La weng ïa ka jingïada na ka ri. Nga kwah ngan ong ïa phi, ka ri Khasi ba Jaiñtia naduh mynshuwa nga ju ïohsngew. Nga ju ïohsngew naduh mynshuwa. Haba la ïathuh pateng ïa ngi da ki kmierad kparad jong ngi, la ïathuh ïa ngi pateng da ki longshuwa manshuwa, ba ka la ju don ki jingpang ki khlam kiba bun ha ka ri ka jong ngi. Hynrei U Blei u leh isynei ïa ka ri ka jong ngi. Ki la ju don ki por ba ka thma ka la jan wan shaduh sha kane ka ri ka jong ngi. La ar lai sien kat kaba nga ïohsngew. Ha kaba ka state jong ngi, kane ka state Meghalaya, ka don ha ka jaka kaba ka la dei ban duh noh wat ïa ka identity ka jong ka. Ngi la dei kaban kylla mraw, ba ngi la dei ban poi noh sha kiwei pat ki ri. Hynrei ainguh ïa U Blei kum ha kata ka por, haba ki nongïalam baroh ki wad ïa U Blei bad haba ki duwai, ba haba ki ïeng mane baroh khoit ki rung bad ba ki duwai bad ba ki pyrshang ïa kaban ïa duwai lang. Phi ïohi U Blei u pynkynriah wat ïa ka thma. Ka khlem don ka jingïap, ym don thma ruh. Bad ka wan pynban ka jingsuk bad U Blei u ïada ïa kane ka ri ka jong ngi. Haduh mynta u dei ujuh U Blei, mynnin mynta sha kiba bymjukut u long ujuh. Ba lada nga bad ma phi ngi nang ïa kaban pynrit kum ki nongïalam, ba lada ngi pynkhih ïa ki briew ba kin wad ïa U Blei, ba kin duwai, ba kin phai noh na ki lynti bymman, phin ïohi ka jingpynkhiah ha ka ri ka jong ngi sa shisien. Bad dei na kata ka daw nga pule ïa kane, nga kwah ngan kren biang ïa kane, wat la nga la ju kren mynshuwa, hynrei nga kwah ngan kren biang. Balei? Namar nga ïohi ba mynta kane ka second wave, kane kaba wan biang kane ka jingpang ha ka ri ka jong ngi, ka la pynkhih ïa ka pyrthei, ka la pynkhynñiuh ïa ka ri India, ka la pynkhynñiuh ïa kane ka state Meghalaya. Ki don ki jaka kiba ngim tip shuh kumno ngin leh, hynrei nga ngeit ba lada ngim tip shuh kumno ban leh, to ngin tip ba kaba nyngkong eh ka dei, to ngin pdiang ba ngi bakla kum ki nongïalam, bad to ngin phai sha U Blei da ka dohnud baroh. Bad phi ïohi hangne, ynda haba u David bad ki nongïalam ki phai bad ki ong, Trai, dei ma ngi ba leh pop, dei ma nga, ong u David, ma nga. Ai kane ka jingbitar kan hiar sha nga, sha ka ïing jong u kpa jong nga, sha ka pateng ka jong nga, ym dei sha kine ki khun Israel. Phi, ngi kwah kum kita ki nongïalam kiba nud ban ïeng na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ym dei kiba rieh ïa lade, ym dei kiba kiar ïa lade, hynrei kiba ïeng. Phi, u David hangne u ong ïa kine ki ktien, to ngan da pule, u ong kumne. U ong, u David u la ong ha U Blei, ym long ma nga uba hukum ban kheiñ ïa ki paidbah. Dei ma nga keiñ uba leh pop bad nga la leh bymhok. Hynrei kine ki langbrot ki la leh aïu kine? Nga kyrpad ïa me, A Trai U Blei jong nga, ai ka kti ka jong me. U ong, ai ba kane ka jingbitar jong me kan long halor jong ka ïing u kpa jong nga, hynrei ym ha une u paidbah jong me ba kin ïap khlam. Phin ïoh naei kum kane ka leadership kaba sngewthuh ba ka la bakla, bad mynta ka shim ïa ka jingkitkhlieh? Ka mut ka blame baroh khoit u kit u David mynta. U pdiang ba dei ma u ba leh bakla. Phi, ynda phi pdiang ba phi leh bakla, phin ïohi U Blei u don ka lynti, ka don ka jingkyrmen. Bad lada phi pule na kane ka Baibl ka don shisha ka jingkyrmen. Phi pule ka lynnong kaba 21, ka dkhot ba 18, ka jia aïu ynda hadien ba u David u pynrit? Phi pule na ka dkhot kaba 18 ka ong, u angel U Trai u la hukum ïa u Gad ban ong ïa u David, ba u David un leit kiew bad un tei ka duwan U Trai ka kyntem u Ornan u nong Jebus. Bad u David u la leit kiew sha ka jingong u Gad kaba u la kren ha ka kyrteng U Trai. U Ornan u la kyrtiang bad u la ïohi u angel bad ki saw ngut ki khun shynrang jong u kiba don lem bad u bad la buhrieh ïa lade, te u Ornan u dang shoh kba. Bad katba u David u la wan ha u Ornan, u Ornan u la khmih bad u la ïohi ïa u David, u la mih noh na ka kyntem, u la dem ngon ïa lade ha u David bad na ka khmat sha ka khyndew. U David u la ong ha u Ornan, ai ha nga ïa ka jaka jong kane ka kyntem ba ngan tei ka duwan ha ka ïa U Trai. Men ai ïa ka ha nga ka dor ba biang, kaba biang, khnang ban pynsangeh, nga kwah phin da ïoh ïa ka ktien, khnang ban pynsangeh ïa kane ka jingïap khlam na u paidbah. U Blei u kren lyngba u prophet. Une u prophet Gad u ïohsngew na U Blei ba U Blei u ong ïa u David, lada me la pynrit ïa lade, lada me sngewthuh ba me la bakla, ha kane ka por nga kwah men leh sa kawei ka kam. Ba lada me leh kane ka kam, men ïohi don jingkyrmen ba ngan pynsangeh ïa kane ka jingïap khlam. Kane kajuh ka ktien nga kwah ngan kren na ka bynta jong ngi baroh. Ai ba kane kan dei ka ktien kaba wan na U Trai mynta ka sngi. Ba lada ka ri ka jong ngi, ka state Meghalaya, baroh kawei, kan don hapdeng ka jinglait im, kan don hapdeng ka jingïada, ba ki briew jong ngi kin ym ïap, ki bahaïing hasem jong phi kin ym ïakynduh ïa kane ka jingpang, kin lait na kane ka jingïap, ba ka ri jong ngi kan ym poi ïa ka jingsniew. Nga kwah ngan kren ïa kane, namar ba nga kren ïa ka ktien Khasi. Nga kwah ïa phi kiba sngewthuh ïa ka ktien Khasi ïa kane ka por, ba phin ïoh ïa kane ka ktien. Nga kren kham kyrpang ïa ka ri Khasi Jaiñtia. Nga kren ïa kane ka state Meghalaya jong ngi, ba ka dei ïa ka ban tip ïa kane ka lynti. U Blei u ong ïa u David, namar mynta me la pynrit, nga kwah ïa me ba men tip ba lada me kwah shisha ïa kaba ngan pynsangeh ïa kane ka khlam, kawei ka lynti kaba nga kwah eh ha ka dohnud jong nga, ong U Blei, ka dei ba men tei ka duwan kaba men kñia ïa ka jingkñia pynïasuk ha khmat jong nga bad me. Kata ka dei ka solution lane ka lad. Kata ka dei ka solution ïa ka jaitbynriew Khasi Jaiñtia. Kata ha ka jingshisha ka dei ka solution wat ïa kane ka pyrthei baroh kawei. Phim ngeit ba une U Blei u lah ban pynsangeh ïa kane ka jingpang ha ka shimet? Phim ngeit ba U Blei u lah ban pynsangeh ïa kano kano ka jingtriem na ka ri bad ka jaitbynriew, lada ngi kohnguh ïa ka lynti ka jong U Blei? Lada ngi sarong, lada ngi sngewbiang, lada ngi sngewlah, phin ïohi ngi nang poi na kaba jynjar sha kaba jynjar. Phim ïohi hangne ka dei kaba eh palat kane, hynrei U Blei u ong ïa u David, nga kwah ïa me tang kawei. Leit kloi ha kano kano ka jaka kaba me ïoh lad, tei ïa ka duwan nangta. Ai ka jingkñia kaba pynïasuk ha khmat jong nga, kaba iwbih, kaba nga kwah ngan ïohsngew ba me da kylla kaba mut, me da phai shisha sha nga. Bad nga ainguh ïa U Blei ba u David wat la da u long syiem u mareh bad u lap ïa kawei ka jaka ka jong uwei u briew uba riewspah uba kyrteng u Ornan. Ba phin da pule u David u leit sha u Ornan bad u kylli u. U Ornan u burom ïa u David kum u syiem, hynrei u David um don por ïa kane. U ong ïa kine ki ktien, ai ha nga ïa kato ka jaka ha kaba ngan pynïeng ïa ka duwan ha khmat jong U Trai, ba ngan pynsangeh ïa kane ka jingïap khlam. Ngan buh kumne, ka jingkyrmen ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi mynta ka dei, lada sa shisien pat ngi pynïeng ïa ka duwan ka jong U Trai ha ka jaka jong ngi ban ha kine ki sngi. Lada nga bad ma phi ngi pynïeng ïa ka duwan sa shisien pat ha ka jingim ka jong ngi, phin ïohi ka dei tang kata ka jingkyrmen. Nai pynïeng ïa kaei kaei, nai leh ïa kawei pat, nai leh ong ïa kawei pat, U Blei u wad ïa ka duwan. Ka duwan ka dei kaba U Blei u wad. Phin da pule ha kane ka por, namar ba U Jisu khlem pat ïap sha kane ka pyrthei, ki shna da ka duwan ba ki don ki mrad kiba ki ai jingkñia. U David u leit hangne u leh kumno? U Ornan u ong ha u David, shim ha me, bad to u kynrad jong nga u syiem un leh katba ibit ha khmat jong u. Ha khmih, nga la ai ïa me ki masi dap ban long ka jingainguh thang, bad ki tiar shoh kba ban long ki dieng ïap, bad u kew ban long ka jingainguh bam. Nga ai ïa ka baroh. Phi pule na ka dkhot kaba 24 ka ong, u syiem David u la ong ha u Ornan, em, ngan ym treh ban shim. Hynrei ngan thied keiñ ïa ka da ka dor kaba biang. Namar ngan ym shim ei ïa ka jong me ïa U Trai, lane ainguh ki jingainguh thang kiba shu ïoh ei. Phi, u David u dei u briew ba sngewthuh ïa U Blei. U dei u briew ba sngewthuh kumno U Blei u kyntiew ïa u. Ba U Blei u kyntiew ïa u, u don ki jingkñia kiba khraw, kiba u ai, kiba rem dor. Bad mynta u don ha ka jaka kaba u ïohi ba ka jingïap ka la jia na kane ka khlam. Bad ba U Blei u kren lyngba u prophet Gad ban ong ïa u, pynïeng ïa ka duwan bad ai ka jingkñia. Ynda u leit sha ka lyngkha ka jong u Ornan, u Ornan u mut ban ai ei baroh ki masi, baroh ka jingkñia, baroh ka khyndew u mut ban ai ei. U David u bitar ïa u Ornan u ong, ngan ym shim ei ïa ka ban kñia khmat jong U Trai. Namar da lei lei ruh ngan ym ai ka jingkñia kaba shu ïoh ei. Nga sngewtynnat ïa ka ktien, wat shu leit jingïaseng, wat shu duwai, wat shu ong kane ka don ka jingpang te ngin shu duwai ba U Blei un isynei ïa ka ri ka jong ngi, em. U Blei u kwah ïa ka jingpynrit lut ka jong phi, pyndem lut ïa lade baroh, phin ong Trai ngi la bakla. Bad haba nga kren ïa ka duwan mynta ka sngi, nga kren ïa ka dohnud jong phi ba phin ai lut, ba phin leit shisha khmat jong U Blei ban duwai da ka dohnud baroh. Ba lada ki nongïalam jong ngi hapoh ka government ki tip ïa ka ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Lada baroh ngi tip ïa ka ban khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Lada ngi phai noh na ki lynti bymman jong ngi. Ba lada ngi phai sha U Blei ban ong Trai ngim lah, ngi long helpless Trai. Ngim don bor, ngim lah ban don jingïarap nangno nangno. Hynrei ïa ka ri ka jong ngi ngi ïeh noh ha me. Ba lada ngi phai kumta, phin ïohi u David hangne u tei ïa ka jingkñia. Phi pule na ka Baibl ka ong u David u la ai u Ornan 600 shekel ka ksiar da ka jingthew ïa kata ka jaka kaba mut, ka jingthew kaba tang khyndiat hynrei katba ka jingsiew ka dei kaba rem. Namar u David u kwah ïa ka ban ai ka jingkñia khmat jong U Blei kaba don ka dor kaba rem. Nga kwah ha kane ka por ba ngan ong ïa phi, lada phi kwah ba ka ïing jong phi kum ki kmie ki kpa, lada phi kwah ka ïing jong phi, ki khun jong phi kin don ha ka jingïada, don ka jingduwan. Ka duwan ngam ong phin ïeit shna ïa ki duwan ha kyndong, phin ïeit tei, phin ïeit thang da ka ding to em. Ka duwan kaba nga kren ka dei ba phi lum lang ïa ka ïing ban ong ngi la bakla, ngi donkam ban kylla kaba mut, ngin phai sha me Trai. Phin ïohi lada phi kum ki kmie ki kpa phi phai sha U Blei, phi duwai da ka dohnud baroh, phin ïohi U Blei un ïada ïa ka ïing jong phi. Katno tam lada ka shnong, ki rangbah shnong ki ïa wan lang ïa ka ban khot ïa ka kyrteng ka jong U Trai. Ngan ïathuh ïa phi ka ri ka jong ngi kan don ka jingïada. Lada ki politician jong ngi baroh ngin admit ba ngi la bakla, ngi la poi sha ka lynti ka bym dei, ngi la ïaid, ngi la bam ïa ka pisa ka tyngka, ngi la pynlut lut ïa ka spah ka phew, ngi la leh kulmar ïa ka jingpynïaid, ngi la ïa kdew kti uwei ïa uwei. Balei ngim wan sha ka jaka jong ka jingkylla kaba mut? Kumba ong u David, Trai A Blei map, ym dei mano mano ba leh pop, dei ma nga bad ka ïing u kpa jong nga. Bad ngan ïathuh ïa phi, ynda haba u leh ïa kane, U Blei u ïoh ka lad ïa ka ban wanrah biang ka jingkyrmen ha ka jaitbynriew Israel. Ynda phi pule nangne ka ktien ka jong U Trai ka ong, bad u David u la tei ïa ka duwan hangta ïa U Trai. Bad u la ainguh ïa ka jingainguh thang bad ïa ka jingainguh kaba pynïasuk. Bad u la khot kyrpad ïa U Trai, u ruh u la phai ktien da ka ding na bneng halor ka duwan ka jingainguh thang. Bad U Trai u la hukum ïa uta u angel, u ruh u la thep pat ïa ka waitlam ha ka jingsop jong ka. Nga sngewtynnat ïa kane. Bad ynda phi pule bha ïa kane ka jingjia hangne, hooid nga khlem kren lut ïa ka kumba nga dei ban kren. Hynrei kaei kaba nga kren mynta ka sngi ka dei, ka don ka jingkyrmen hapdeng ka nemsniew. Ka jingkyrmen na ka por ka jong u Isak ka dei ba lada u Isak u ïakynduh ïa ka nemsniew, un ym dei ban sheptieng, un ym dei ban khih jingmut, un ym dei ban mareh, u dei ban shong beit ha ka jaka kaba U Blei u la buh ïa u. Phi ruh wat ym sheptieng, wat ym khih jingmut namar kane ka jingpang. Nga kwah phin ïeng skhem ha ka jingngeit. Bat beit ïa ka jingngeit ka jong phi, phin ïohi U Blei un pynroi ïa phi. Haba ka jia kane ka jingïap khlam hapoh ka jaitbynriew Israel ha ka por ka jong u David, ka daw ka dei namar ka leadership. Bad haba ka leadership ka wan ïa ka ban kylla kaba mut bad ban pynrit ïa lade. Bad haba ka nang ban sngap ïa ka sur ka jong U Blei, ban leh kumno, ban tei ïa ka duwan. Phi, U Blei u khlem wad ïa ngi kane ka sngi ban ïatei ïing mane, hynrei u wad ïa ngi ba ngin ïatei ïa ka duwan. Ban leh aïu ban tei ïa ka duwan? Ngan ïathuh ïa phi, kane ka duwan ka kren shaphang ka jingduwai kaba shisha, ka jingduwai kaba ngi aiti ïa lade ha khmat jong U Trai, ban phai sha U Blei da ka dohnud baroh. Nga khot ïa phi ki nongïalam hapoh ka ri bad ka jaitbynriew. Nga khot ïa phi baroh, khot kiba don hapoh ki balang. Nga khot ïa phi baroh ki kmie ki kpa kiba don ha ka jingïalam. Ïa phi baroh kiba trei ki kam sorkar kiba don hapdeng ha ki office kiba pher bapher. Ha kaba phi don ha ka jaka kaba phi peit ïa ki department kiba pher bapher. Phi tip baroh ngi don hapoh ka jingïohi jong U Blei. U Blei uba buh ïa phi, dei U Blei uba buh ïa phi ha ka leadership, dei U Blei uba buh ïa ngi ha ki jingshakri Blei, dei U Blei uba pynlong ïa ngi kumne. Bad nga kwah ngan ong ïa phi kum u briew uba shakri ïa U Trai, nga ïohi ba ka don ka jingkyrmen hapdeng ka nemsniew, ka don ka lad, ka don ka lynti hapdeng jong ka nemsniew. Lada nga bad ma phi ngi tip ïa ki lynti na ka ktien ka jong U Blei. Bad ka lynti na ka ktien ka jong U Blei ka dei tang kawei. Ba kata ka long, lada nga bad ma phi ngi pynrit ïa lade ha khmat jong U Blei. Bad kaba ar, lada ngi nang ïa ka ban pynïeng ïa ka jingduwai kaba pdiang hun ha khmat jong U Blei, ba ngin ai ka jingkñia kaba rem dor hangta. Haba ong kaba rem dor, ka mut ba ka jingkñia kaba ngi ai ka dei da ka dohnud baroh khlem lehraiñ, da kaba ngi ai lut ïa la ka jong ka jingim ban ong Trai map ïa ngi, ngi la bakla Trai, bad ban pynïasuk ïa ngi bad U Blei, da kaba ngi duwai bad ka snam ka jong U Jisu Khrist kaba la tuid shisien. kan ïoh biang ban hiar ha ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Nga kyrmen ba kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi kan kylla long ka jingkren kaban wanrah ïa phi sha ka jaka kaba phin sngewthuh haduh katno ka khraw ka ktien ka jong U Blei. Ba ka jingkyrmen kam dei shuh nangno, kynmaw kane ka dei ka jingkyrmen ïa ngi. Ki lynti ki jong U Blei ki don hangne. Ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ym don lad da kawei pat. Dei sa tang U Blei. Phim tip ha ka kitab Salm, ka lynnong kaba 127, la phi pule ka dkhot kaba nyngkong, u Solomon, u nongsynshar ha ka jaitbynriew Israel, u duwai, u kren ha khmat jong ka jaitbynriew Israel, u ong, lada U Trai um tei ïa ka ïing, ki minot lane kiba tei ïa ka. Bad um sangeh tang kata, u ong, lada U Trai um sumar ïa ka nongbah, u nongap u peit lehnohei. Phin da pule hangne u ong, kaba lehnohei ba phin khie step, kaba lehnohei ba phin peit miet katta, kaba lehnohei ban bam ïa u kpu ka jingtrei shitom. Naba kumta u pynïohthiah ïa kiba ïeit jong u, kaba ha kiwei ki kyntien ka mut baroh ki briew kin ïa ïap. Hynrei u Solomon u ong ne, lada U Trai um tei ka ïing, lada U Blei um sumar ïa ka nongbah, u nongap u peit lehnohei. Phim tip ha kine ki sngi ba teng teng ngi pyrshang ba ngin ïeng hi la ka jong ka bor kum ki nongïalam, bad ngi khlem ap ba U Blei un ïoh jaka ha ka ri bad ka jaitbynriew. Hangne u Solomon, Solomon dei u briew ba don spah, Solomon u don u briew ba don burom, Solomon dei ba don ka jingstad, Solomon dei ba don ka iktiar ka bor. Hynrei une u briew u kren ïa kane ka ktien u ong, lada U Trai um tei ïa ka ïing jong nga, lehnohei kiba tei ïa ka. Bad lada U Trai um sumar ïa ka nongbah, u nongap u peit lehnohei. U da ai ka dkhot kaba bud u ong, kaba lehnohei suda, kaba lehnohei suda, kaba lehnohei. Ka lehnohei, ki jingpyrshang jong phi baroh kin lehnohei. Lada khlem U Blei ha ka jingim, ki jingpyrshang jong ngi ki lehnohei. Na kata ka daw lada phi donkam ïa U Blei, kane ka dei ka ktien kaba nga kwah ngan kren ha kane ka por. Ai katba nga dang kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por, ba phin sngewthuh ba U Mynsiem jong U Blei ha kine ki sngi, hapdeng jong kane ka jingjia kaba katne, U Mynsiem jong U Blei u khlem sangeh ban trei. Hapdeng jong kane ka jingjia kaba katne, ka ktien ka jong U Blei ka dang don bor. Hapdeng jong ka jingjia kaba katne, ka jingkyrmen ka dei tang ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Bad tang ka snam jong u kaba lah ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Bad dei na kata ka daw lada ngin phai sha U Blei mynta ka sngi, ba lada phin ong, Trai, tap ïa nga da ka snam ka jong me, pynkhuid ïa nga na ka pop baroh, map ïa ki ryngkang, baroh ngi bakla, baroh ngi leh pop, baroh ngi don ha ka jaka ka bym biang. To ngin pynrit lade ha khmat jong U Blei, ngin wad ha khmat jong U Blei. Namar ka jingïarap ïa ngi kan ym wan nangno nangno, ka jingïarap jong ngi kan wan tang na U Blei uba thaw ïa ka bneng bad ka khyndew. Lada phi sngewthuh ba U Blei u pynshai ïa phi namar kane ka jingkren, phi ïohi katne ka jia ha kane ka pyrthei. Ka la jia ka jingïap sha ki thaiñ jong ka ri India. Ka la jia ka jingïap kaba shyrkhei ïa ka pyrthei baroh kawei. Kat haduh bym don jaka ban buh ïa ki lum jingtep. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ai kane kan ym jia ha ka ri ka jong ngi. Lada nga bad ma phi kum ki nongïalam, ïa ngi baroh khoit kiba ïohsngew ïa ka jingkren, lada ngi nang ïa ka ban wad ïa ka khmat ka jong U Blei, ban tei ïa ka duwan jong ka jingpynïasuk ha khmat jong U Blei, da kaba ngi ai hangtai ka jingkñia kaba long ka dohnud kaba kylla kaba mut, phin ïohi U Blei un ïoh ïa ka ban pynlong ïa ka ri ka jong ngi ka jaka kaba shngaiñ ban ïa kiwei pat. Ba ngin ïohi ka ri jong ngi ym dei tang ba kan lait na kane ka jingpang, hynrei kan ïoh ïa ka ban tip ïa ka jingpynim kaba lyngba U Jisu Khrist. To ngin ïa duwai noh ha kane ka por bad nga ha kane ka khyllipmat. Trai, nga ïeng nangne, A Blei. Nga da duwai kyrpang ïa kane ka khubor, A Blei. Haba nga ai kyrteng ko Trai, ka don ka jingkyrmen hapdeng ka nemsniew. Nga duwai, A Blei, kyrpang mynta ka sngi ïa kine ki briew baroh kiba ïohsngew. Haba ka wan kane ka nemsniew, haba ka wan kane ka jingpang khlam katne ha ka ri bad ka jaitbynriew, nga duwai, A Blei ba ïeit, ngi tip ym don lynti da ka lynti briew, ym don lad da kaei kaei. Trai, nga ïohi ko Pa ba ki nongïalam ki donkam palat ïa ka ban phai sha me. Bad ba kine ki nongïalam ki donkam palat ïa ka ban pdiang ïa ka jingmap ei ka jong me. Pynkup bor ïa ki nongïalam jong ngi. Ai ki ka jingstad ka jinglah. Nga duwai ïa kiba don ha ka government kein, Trai. A Blei, kiba hap ban shim ïa ka jingkitkhlieh. Nga duwai ba men pynlong ïa ki ba kin don hapoh ka jingïada, kito kiba don hapoh ka health department, baroh ki doktor, baroh ki nurse, baroh ki ASHA, baroh kito kiba leit kylleng ban trei, baroh kito ki bym hap ban leit kylleng ban ïakynduh bad ki briew, kiba don hapdeng ka jingtieng bad ka jingsyier. Nga beh ko Trai ïa kane ka jingtieng bad ka jingsyier. Namar ka snam jong me ka don ha ka ri ka jong ngi. Bad haba ngi nang ban phai sha me kum ki nongïalam, Trai, ngin ïohi ka don biang ka jingkylla, ka don biang ka jingïada, ka don ka jingpynim, ka don ka jingkyrkhu, ka don ka jingsuk ka jong me ha ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Trai, nga duwai men ktah ïa baroh, pynlong ba lyngba kane ka jingduwai baroh kin phai sha me, bad ngin ïohi kein Trai ba ka ri ka jong ngi kan don hapoh ka jingisynei ka jong me. Trai, ngi ai lut sha me ka burom, ngi ai lut sha me ka jingnguh bad ka jingïaroh. Namar me long U Blei uba don bor, uba lah kein Trai, ba lada ngi ngim lah shuh, me me dang lah kein Trai. Bad ngi dang ngeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi don hapoh ka jingkah ka jong me Trai. Bad ngin ïohi ko Pa, ngin don ha ka jaka kaba long safe, bad ngin shakri ïa me. Ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu ngi duwai. Amen bad amen bad amen. To U Blei un kyrkhu ïa phi. Nga kwah ba phin shim ïa kane ka jingkren. Ai kan ktah ïa ka dohnud jong phi. Pynrit lade ha khmat jong U Blei, duwai man la ka sngi. Phin ïohi U Blei un kyrkhu ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Khublei shibun. U Blei un kyrkhu ïa phi.